La banjak pynshitom Messi hadin kane ka jingktahkti jong u yau ni orang nyalakai ka Philadelphia usuwilan. Ka jing nyalakai ha Major League Soccer ka barang sudah papring ka Philadelphia ban Inter Miami. Kane ka jing nyalakai ka laku da arla arkol. Ka long kawe na ki jing nyalakai ka badab bahanda ka jingya kan bat ka jingya bitar. Nando pasdang hado bakut jong ka jing nyalakai la ban nyui ba ka jingya bitar bat ka jingya kanat ka lanang khalui. Wat Lionel Messi uba julong uba jajai buat ubat tib ha bante lakam ya ka jing sngau hakum kene ki khep handrai uru la kuntup ha kawai na ki jingya kanat ha kane ka jing lakai ha ka ba Messi bat Quinn Sullivan kilai kren da kiktin kantha iwe ya iwe bat ha ka te kapor Messi ula sho bat kata ya ka khli jong Sullivan da kakti tikumta kane ka jing kata jong Messi ya Quinn Sullivan kala pelong ya ka MLS Disciplinary Committee bahkan sabishar bat ban pej benia ya ka ekabalja tekane kala ban wan ra ru ya ka jing pynshitom yo Messi lada ke komiti ka shem ba ka jing le jong u ka dei ka jing pankhen ya ki kandon jong kalik